Gloi pi baro. Sa hisir pi priang subhai pi syak ni ke program bagai ki heb jogi. Bat ni dan menta i Dr. Jennifer War i badai i head jong ke center jong ke agenda badru i badai i dean jong academic support Martin Luther King University. Bat halor menta kasngi ngi keren halor kini ke phang jong ke jing syak thamboi ki khna bat ke ke ba ki kimi ki pa ki dei ban le. Te ha kini ke por menta dan tan ke jing kili ba ke menta jong pi te kawai ka long kum kimi pa kiden ban kren ikon chapang ka jinglong senrang kan thai tani ka jingkhe jingsan jingkhe samla jingki khna khlum kum ki kan thai hapor ba ki pai banai tani ki senrang hapor kadan kata ka jingje ka benta ka bokang san ka khamat ka phat hapor ki thiam mit ho ngi kum ki kimi ki pa ngi don kalingkor ka bakhia ka kalingkor jingi kam kut tang ha bang besa ka ba meki ne ka bangi ngi penle skole ki ndring ha ban don por ban keren kham tam ha ka por menta bekila khis dang san mentali khna ki kumbuk shong nak ti phareng mo kilong nucho very early kalong tamo te ngi de banyak keren chphang ka jinglong jingman jong ka met ka phan kumba ngi ong i khun baret ngi don khun de ngi ong mo ka ai kan ni kinong ka khman ka ai kan ni ka khmut ka ai kan ni ki khti te kum jo ru ngi de bai kita ki jinglong met jungi ki bagi don hapo juga jang po ngi din batai ki ken nama kalong ka badan kam bakin tip ka nakadaw iyu ngi don kini ki ka met jungi kum bagi batai ya udono doktor ka jinglong jingman kum ta kum jo ngi habatai ya kini ki jinglong kan thai na jinglong senrang namar la daw ngi kimi ki pa ngi num batai ada ngi ngap jang mut kin let ki paralong la ne kin let ki internet te pitip kambha ba ke internet kam ju ai barabor ka juba ka ba de shisha te kala banya lam wuri kiru ta kadaw ka long ngi ban sedang ban na yeng banya kren kumbak shu ong nakten pareng mo kata ka human sexuality education kalong very important ngaso ka ba ngi kum kimi pa ka de ka ba ban sedang ka sin ka baning kong ka ba tang bala dangi ya kren man la kasngi bat ki khon jing ya tharai kan khamso te abai dei ba kane jingkili ya ki kimi pa ki tepan amba ka bha ba ki hikai hi ban ba ki pha i khon ba kinya keren ba ki parolok ne ba kin chu kinya wat hi po internet mo huma pi ong ho ya ki ke bon ki kimi pa ngim ju ka ban kan chpang kata ina pe ki kham ke ba por handal ki nong ni khlama kor man kan mita ka sexuality education mo nrenga smo ka kata ka rule jongi ki parents mo kata ka lingkor jongi parents ka baning kong la ngi kwa bangin kan ngi dei ban wat banya ngi de ban long ki ba shempang nambar menta pila ban connect ban no pidi ban tip ki don kum ka faith foundation ki don ki bun ki organization ki ba ngi ban la ban wat jing tip tingi wat jing tip hi shwa kum long kami long kapang hi ha wat jing tip namar ki khon jing ki he ki san ngim kwa bakin he kin san hamadan madia ngi kwa bangin ai ki kita ka jing tip bakham banya ka we ki ngi wat jing tip mangi hi ka baar ka long ba ngi di ban attend kita ki awareness program Thai na kapor sa kapor hi ki NGO ki khot kita ki awareness program ki don ki school ba peniat kita ki awareness program ki don ki college peniat kita ki awareness program tingi di bentur sa khamat kum kita ki kimi ki kpa kabalai ka long ngi di nya merging mut ngi de nya merging mut bat ki be de ban ong ba kum nu nya kren ki khun chang ki ni maladangim kren mangi kin yo ka ta ka jingtip na ki we pat ka bom dei te ka jingma ka shong ka ta ken bekin yo ka ta ka half baked information kum ki ong tin pareng kanong kum ta te hato umpat judan em kaji kren chapang ka shongka shongman bat ki contagion ki kena contagion rang ha ka em nang salang nani ka ba palong ka daw ka ba palong ya ka bar ban lum ya kren chapang kita ban ong ba mendon ka jing kren ti ngamlum la ban ong kumta satya hanre ka jing kren ka long ba bunsi ni khon kan thai ni ju ong ki bakin sendong bakin husiar ngim ai kata ka jing tip ka babnya bale phya ban sendong long ta ke la da phi shubu man ta phi kum kan thai bri no shendang bri da phi okun klo ke kata ka nong kum no kum kni phareng yo kata ka effect mo pin hap kit ka ka bor met ne ka bor khat ne ka bor pisa pilan barok hai kan kata hemna man kan kata ke education jong phiru te kum kita ngi de ban krem de ban shong ba hem de ban yo lo hem de ban jambu shendang pinong kum ta le ki khon jing min da ken kwa chuban tip bale Teka jing eru banginya keren syapang kata ka human sexuality ne syapang kita ki nong kumno ki dekot met hangi ki jinglong kathai sendang kham akatin khasi na mangim dan ka katien
Ladangin ong kum kita giktian ladang ong ye pimenta piru pinle aran ban sengam ngaru ngam nur ban ong. Namar kata ka akor kasi jungi kam syab ban kam kita giktian madan madia. Tingi dia punya merging mud dakum way ban ong ba tu nginya wan lang ki ka kum ka kiseng bhalang lane bat ki nakau khasi department lane ki bat ki kimi ki pap ki no hingkai ban ong ba kintian yu ngila ban kam habang ya kren phangini namar barabo ding kan ngile ran bet kalom ta kintian yu bangin kren man ka sngi bakin ong kumba kan long like an everyday talk kan long ko bangin normalize ya kata ka jingi kren jingi namar ladang ya kren man ka sngi ki khon jingi stu o kani kam de ka bangin le ran kalom ta barabo ngi ju ong ki khon jingi waju sha ya yunu ban kata tu jaka balik sabar pi ha waju sha anding dem ban ong kumta namar kam shong ka bod ngi khon jingi ban sha nam sha ban kata ngi de ban hikai ki ban ong ba be chani baro ka wei ka met jungi ngi long try mangi ke mangana ma phi ngi long try ya ka met jungi ngimde ban kata ki beiru balada ki wei ki kata ru ki de ban man ong yengi tik ladangi penslur ki khon jungi de kren man ka por ka long ko bangi penslur tada ki penslur ki ada ka ngat ka apot ka khep ba ki sha le bi ijot ni la dom kata ki jaka bi kim sutunan hangta ki khon jungi mta ki slur wani thuk lai ngi Ande da ngim ya kereng ong chesh kata piken khama kor kunu kumta tikin mot dur bai lada dan bakta eki ka dei maki baklong kor ken kalong kumta tingi di berpesat hu eki ya kata ka baki ong hakatin pareng kata ka safe but unsafe touch ka kata ka kata ki brio pismo seir ne ka dong kor kom kata pare bafi smo shngan ngam ong so tanat mo ngan ong ka smo shngan kumbangan ai nuksa mentalada nganga kedup ikhun jonga nane ilok jonga kedup ikhun jonga insutana kimi kapa kedup ane sipara kedup hande da wan da ki wei pat ki brio ki ba im sngujan ane ba isngujan da ki kedup i ne ki kita i ki jenta bam de kita ilong sngu shirkai im sngu shngan de kum kita ngi ben ong ki da him de pisngo kumta pidi ben shlur ban wan ya thu ben changi kimi ki kapa kalong ta tingi hab hikai rio ki khun ba ki di ben den hakakti jongki hak jingot jongki san ngot ki brio kiba kisania lada ka por bagi kemen ne ka por bagi si ne na jaka kini kisan ngut kibri kidi kinu kita kata ki safe adults kata kalong ngilak ban sedang na kataro ban ngilak ban sedang kum ban ya keren ru hakapor bin pensum ki khun nama ki khun jungi na do arlais nem kila asngu thu bawa ka jinglong kan thei kalong kom no jinglong sendang khamda digran sipara le ki pet porsum kalong ta tingirin batai kenya ki ka jinge phe jong kan thei jong sendang khamtam hakapor ba sum ban batai ba kumbangi pen khuat ya ki khamat ne ki score ne ya ka metru kumtangi di ban sa ki jinglong kan thei jinglong sendang bangin long hygienic ngila ban sedang na kata nang tat kumta ter spang ka jing poi banai ngila ban ya kren kat kum ka rata jong ki ngamla ban ya kren I khun kan thei ba arsnem spang ka jing poi banai hande ka ilang sang samla ngi re ka benta jongi kimi ka pa ngnya thu mde bakin tip na ka weipan kalong ta te haba ya dei ba kane ka ka ga ba dei ba ta ba ga bas tiu te pila ban dan em kita ki pila pen pen pau ta jing ya per pedeng ka jing ta sungan ba jing ta ba song sir hoi bong ai pi men ne in hikai khu madong ba pilong try ka met kata ka ba ka badon kam ha ngada man tai khun janga isngo banga ngam dei bendoi I ne ki pa am dei bendoi I ngade bangam dei bang si kata nama ka maki kilong try kam nu gis mutanan kalong ta tingi kai ki kum banga ong menne ada shibu ini I ki do bi I la ne I best friend ki do bi I parlo ba I jung I ne ki me ka kata gis ngo shingan phim sngo wit sngo thut ndai la dan manu bon kata pade ki hakor kom kata ka bam sngo tanat phya pan I ka bang kom nu kata bam sngo tanat ro phya demonstrate phya ak drama bat ki nama kin kham sngo thu ba ti pindah kata kam ta gedong pekan pisngo kum nu dada kata kam ni ani ngasong sir ngam num sung tenat ti kum ha kata ka khep ki di ban slu wani thu engi nama kata ka jing shania em ka shong ka jing ya keren parabo ka trust ka jing shania kan sedang ada nging ya keren haye ya ki khunjungi kalong kum ta bakinum let pat shawai kata ka long ka jing ka bang kwa ban ongi kimi khipa ka di kata what I lat what play lat bi khun kin let shawai ban ya keren about jinglong poi kha poi man ka jinge lang samla hanre sedang ngi bangin shania bikila ban shania ngi bangi ngila ban shania ki kalong ta hato ki kimi ki kpal ne ki bahing wasam ki dan bentan em ka bakong san ban pen su tho ban pen shai ila ki khun bakin su tho ila dia ka jinglong dongki kata ka phang phi ong ka badan kam ha namar ki khun teng teng kim su tho ila dia ki pet hati bi ki ong ong ade ban long kumte
ngade ban liek kum kate ke beri ko pata krim kum te ade ngade bangan tasen akan dirukom kenang baki kin thai kin bod nga kata khot kating pareng ka self image ka body image ka self esteem tingi kimi pa ngidon kata ka lingkor ka benta ka badan kamha bangin pasut hu ekiba ngim dei ban ya nujor ban ki khun ki brio nujor yala di bat yala di hi bat ki ki bor ne ki strength ba ki don hala di komenta ban shi ong no ngim la ban ong ba baro ki khun kin start ka kot kam long komta ka intelligence kam mut ba tang hajing sa ka kot ndai ki ben tip yala di ba ki don ki jai khun ki benang ban ruai ban tem ki belong musical intelligence ki don ki jai khun ki banang ban penun kami kentin ban tho mane ban keren banai presentation ki don ki jai brio pada ki ba stanat bat ka ban le gardening ni ki long nature lovers ki don different type ki don ki ka nong kom ni ba pher ka jinglong jong kata ka jing start na ka jing champang ila di haki khun ki di ban sang tho kata ban ngi kum ki me ki pa ki ba yeng ro ngim de ban nujor mateng teng yu nujor pala nang ni khun jing itei ti banang ban tem ni khun jing itei ti banang ban ruai ni khun jing itei ti iba yo prapo persen pi dalek kom ta kawan ra ya ka jing sang tho jing mut jong ki kawan ra sapo kata khot ka low self esteem but low self image tinga kwa ban ong ye kimi ki pa ba ngim dei ban ye nujor ba ki wei pan ban i ye ki khun ye lam len ti hakita ki jing don ki sab ki khun jong phi ki don wan ra khmat ya kata bad hangta ki khun jong phi kin sakiu ndei da bangi ye nujor ba ki wei bat sakawei ngo kwa ban ong ba kum kimi ki pa ngi dei ban ya berkhat ba bangi don kam banya penut por banya keren phang kini ki phang jinglong samla ki phang ki ba poi kha poi man namar kini ki dik ek man ong beng ki ba ki di ban tip na yeng mende ban tip na ki parlo lane na ka internet namar ken yo bet ka jing tip ka bam benya ada ki tip na kita ki ki benta kalau benta te parlo ong skap te ngatrai pila kala shot jumut ka e ka jingkren alor kan ka phang habai dei ka jinglong jong ki kan thei bisin rang but kumba iong i Dr. Jennifer War kum ki kimi ki pa ila pani nuksa ba ki kimi ki pa ki dei ban long ki ba kilong ki ba shngai mane kren halor kanu ka phang habai dei ba kamet ka phat jong ki kena khlum masuk ko ru ki dei ru ba kindan kata ka jingsko shngai haba ban penunjor ila yi khon ba ila de hnrei umdei pat ba ki wei te kudai shibun fi baro